ngi kum ki bata ki bi nya ke chai ladang idon tang khandiat ru ki ba hok ladang idon tang khandiat ki ba be ngin nom pendam tat da lele we ai kan jakat ka baja ngalarai nganum pendam ka basniu South nam menshwa hak pa kum kane kasngi kata kat khat khandai trek unai wieng ar cha apwe kasngi jongga jingkerman kabala shat biang sashisien yakari berkasat benriu ai kublai nadu kamen siem ya barok kinong yalam bat kinong kersan ki balai don benta bat kerpang ya ikurim ki khun ba it kejonga ki balalong ka porba ba shan lem yanga hakane kasngi la pen kha ya kasang san perthai ka batmai ya ka bala ai kerteng ka VPP lan ne ka Voice of the People's Party ban syakri ya khun ban penne bat yada ya kari bat kacet benriu leng ba kata ka cing it cengai ka bangidon kalong kumni ban pen empat ban pen bahapat bat ban pen keladur ni don ru kacing syania ke baskem ha oblay bat kacing em bat ngim artatien bangin mi ru kum kinong jok ya kane kacing tho la tho dai ba ardan miller basai mai hapo WhatsApp status kacong i titek kendiat in pai kane kacing ya lenti jong kane kasang ke batmai kane kadai kasang ke ba ki pai ba angkila no men sim akaba kelas dang ya kacing ya lenti ke jongka nadu ka art pui trik unai wieng aracha art pui bat house nam aracha art pulai na padang ki khat prangut ki MLA kalayo hadu saungut ki MLA ta kilong ba adan melal sai moj anong kram constituency iba Bradstone ma banyang na molai constituency iba Havingstone kalpran na markeneng bar iba Adelbert nongrum na po chayau constituency bat harian kane kasang kalashim yakarai ban penjeng kartong election MP hapo lok sabha kasang kalajiet ya Dr. Ricky Echisengkon ban mikmat syatay syapo Delhi parlimen hakaba kane kasang kalashim sundon ya uso jongga cingcop bat tauru ya ka history dakaba penlim ya Vincent Echpala ubalabat palat lakhatsan senam kenti hapa pai pan syaka election ka badang sudap jeshen kata ke HADC kane kasang kala penjeng at kundai teli ki constituency bat kacop hadu khat nyo teli ki constituency bat kala shimru ya ulakam sinsyar hapo district council hapa pai pan Giant Hills Autonomous District Council kane kasang kala penjeng na baro at kundai teli hi ki constituency bat kacop pra teli constituency bat kasyong hakal yang persya ha district council kata HADC kumta kane kasang kalau don hadu saungut ki MLA iway MP khat nyongut ki MDC ha ki HADC bat prangut ha Giant Hill Autonomous District Council kata HADC bat baro habakhan lang yaki kalong lai pungut kacudon ka kentien ka baang sisien babyang hi unong yalam lane kum ukap tan ha ka kenhuan lesi ka kenhuan kala ban poi syakathong leng ba ki cing ang not jong ki pat ba ki bakarsan ya ka VPP kublesibun bata ki bi nya ke chai ladang idon tang khandiat ru ki ba hok ladang idon tang khandiat ki ba be ngin nom pendam tat da lele we ai kan jakat ka baja ngalarai nganum pendam ka basniu ngalarai banganum di pi ki pai ba ngalarai banganum e pi ki pai ba ngakwa ba mapi pinrai ba pinum e ye ke lenti ka banglahi kai Upulom jong paren untri kamhi lada umlong family nganum syak banong ban leben ye phi na mata phim dei bandon ye ka men sim ka sosial phim dei bandon ye ka men sim ka ting ring lek ni pen scam ban ngenum sha da lele rem ban pen jimut ye ka jimut ke jipakat ka jingi ban pen sneu no ye ka jimut ke jipakat ka jingi ban wanum i smoba ye ka lenti ka banglahai kai phi namar nangai lada ublehi udan i ye ka jat beri ko jingi karsawan ke cingkermen namar kiong hadin junglo o halendet junglo o kadon gasi ke penting syai kadon gasi ke penting syai tingin si ke stet ka bapernai ondau niu lo ula jano nangi tingim de balong ki bedu mensim ngim de balong ki bedu cingkermen re
kay ka ba nga smuthuk long ngalale ye ka ba bahatam banai ke jingkershan ka baklan rebe ki patba ki dang sharong hakata ka umsau jong ka bor pisa nginong kuno re nganong ipi wat du man sim pi galin tiga baba nganong pre dari ka bahaba nga bam tang daga jaba ka mulu ka bahaba nga tap tang daga wi ka tamokli bane banga yo si pautuli ki tamokli bane banga ino ye galin ti ka ba uniu no ngalam jungi ulayalam tang ka taga jingkerpat ka jungai pi paru ka yin ka junga kandang ye pli nam ta jong pi wan hagan unu ko por ba pidon kam uba arden undon ladadan manu bang ki ba persang ban yorot ya ko hok ko jupi ngadon hangni ban ya mare ba phi ban ya tulun ba phi ya ka ei ka bangala ban ya kata ka dei ka bangadon ban ong ya phi ki pa ta rei nganum jiet ban ong bangan e no ya phi ngatip kat ni pa ba pra hajar tam pa ba ki ban i thep si mi ba nganum la ban shi no nganum long ba thema kor bangan i no ya ki bukum kita ki pa ba rei tang ka wei ka bangadon ban ong ini yat rekat ngimdei pandu mensim nganum du mensim abang EP pai ba kan ni ngasngau sngai mau wala dangam don ban bam nga thai la de pi ai ma him asikam la dap ban bam dei nem dei nam ka tangini im rengkat ini sa rengkat ini ya rengkat akini kisnep ni sa ban pin sngan yi we ban ban mai la ta ki kin yuroi ya ko ko chu riga buram yang asmet riga buram mingi ba prajar tam ki pai ba ju nong krem kim don kam me ko bor pisa ki kwa uno elam bobe ki kwa uno ngesan ki kwa wi chu ki khol ni dang rega buram namar ta narong ipi let chale yeng ong you job naman gi job bi galinti ong yele da galinti ke bebet bangi ye da galinti ke bebet jiet da galinti ke bebet phile laingut songut lamarwe ka be hi ka hok hi ka ta galinti kam hok de namar ta ngim dei bangi job ni share magni sin rei gi job anong ipi let chale yeng kum gi nong job